Chính em trong bát phi ngắm qua ban đô ngõ nhà phi cerita chính em tang bát phi ba ít trong tang phi marway ha sela berthai kum po liu kan kersai chính ít trong Ngin bat ya kular ka jing i hadu lenter kisngi ba ye yang bat phi uplay tin lenti ba ye yang bat phi uplay tin lenti Shisha ya pi ngala it drink em rugan ai happy ngashan ya happy pinri sumaya nga drink it ba ko do shisha ngan ai happy it menta ngashan ya happy pinri sumaya Jing in bakodor kabamanga bat pinirai ublay unri unyada ya jing it kaba shisha jing it jonga bat pi ba it connection jing it jonga bat pi ba it connection Shikhalep maduan ban at praya jing ijongi ngishanya sa shisin ha